Iro try viewers ngakwa ban ai kublai Independence Day fi hakani ka sngi bat ka kubo jonga kadai syapang ka jinglat lut hi kumbang im haka jelam megalia ka bahap apok ka jing sensyar jongari India bat ngila yo lat lut mentakum kinong India ti ngakwa ban keren ai syapang ka jinglat lut ngakwa ban keren syapang ka jinglat lut ka bakan jaman sim bat nang ni tian sedang syuana ka jinglat lut ka ba yadai bat kani ka Independence Day bangi celebrate pi syua ba kanu ka ri akan yo ya ka jinglat lut ka hab ban tip syua ya ka jing sisha ba kata ka jing sisha kalong ba kata ka ri kadai syua bakan yele ban yo lat lut kadai ban sngo thu ya kata ka jing sisha bakadan haka jinglong merau ti yangi mensyala sensyar daka British bat hadin baka India kala sngotu ba kadan ka jingsyak sensyar ne jinglong merau hapo ka ri British data kata ka jing sngotu kata ka jingsya baki tuki nang yale latlut mo ki ruslur ki ba yele ekani ka jinglat lut ki sasdang ban yele e kata ka jinglat lut tining kong kai ka badan kam ban tip ya ka jing sisha ka baat kalau bakitu ki ba re yele lat lut mo ki beladan benta ban yo lat lut ki le kai ki dan kam ban pha no yala ka jing im ki ban sacrifice ki ong mo ki dan kam ban sacrifice ya ka jing im jom ki nak benta ka jinglat lut jongkari ti hakabai dei bat ka kenjaman simru o Jesus Christ ukran naga gospel yo anis kalau nang ka pragat khat ka ba life war wong ba bat pinyo tip ya ka jing sisha bat kata ka jing sisha kan pelat lut ya fi habang ya kren menta ya ka jinglat lut ka ba kenjaman sim ka ba hapo ka mensim jungi ha ba kenja do ngila yo lat lut re ka ba kenja mensim bom ki brio kim pat yo lat lut ha ka ba kenja mensim ana fi na kata ki daw ki dan ban tip banan kam ban tip ya ka diga jing sisha kai kata ka jing sisha kawan pelat lut uji sukres ukran syuk sikit khat ki ba life war ter mo apuli ka ba life war mentan pina puli ter serum wong unu brio uba yaisa hakapop ulang umrau jong kapop pi ulang umrau jong kapop ti uji sukres ukran ba ladang itip ya kajing sisha mot ni sngo thu ya lade bangidan hakata kajing long merau jong kapop ni bat kai kani ka ban penpaw ya kata kajing long merau kai kata kajing sisha ka diga ktin jong blai namar uji sukres khat ka balai puai wang kita ki bayai ne haktin jonga wang kini tip ya kata kajing sisha ba kata kajing sisha kan pelat lut ya ki ba wang unu bayai le ya kapop ulang umrau jong kapop tiga dai kata kajing sisha bing hak ban tip ba ni dan ka jing long merau jong kapop bat ha bangi tip ya kata ni hak ban sngo thu pat uai uta uba pelat lut na kapop pi ban yo lat lut ngi pi dan kam ban sacrifice tin kata daw uji sukres ukran syushu istkat bakpo wang lada ukul u pelat lut ya fi na yo lat lut sisha na kata jing long merau pi dia uji sukres kan ubala sacrifice na ka benta jongi na mentagi pop jongi ula pha ya la ka jong ka jing im halor ka dip na kalvari la pen mi la ka jong ka snam la pen pongpat sikat syaiu la sum ya ka krung jong la saknar gi kiti jong badai hangta bangin yo lat lut kai ka bangai dai banle kadai ka bangin tip ya ka jing sha bangila dan ka pop bangilong ngamrau jong ka pop kiai bun ki bring na kran ni lada pidang syakte syakum haka jings ka tuka grief ni ka tuka jings ngopsi ka balentar ho baru ki bring ki ngopsi indra ki miani kidan ki bring ki ba ya ini aka tuka jings ngopsi ka jing syakting na sifidan kam ka jing syakting ka jing syakting ka ka pop ka omdei na ublai
let's say fidan kajing syak te syak khum mentah bang keli ha pop ki pop aurea no pilat lut akamat mrei akamen sim pisyak te kini ki pop aurea ki pop kuak berai kaba kamet jofi kamla balik kalau merau ka tu pop aurea kalau merau ka tu pop jong kajing kuak berai kalau merau ka tu pop jong kajing pet igi film jaklia kalau merau ka tu pop jong kajing bishni breu la sim lani fi bo ka ti jing tang kajing bitar gi breu kajing bam ya mak pilong merau ka tu pop de na kata kadau Jesus Kristus ban ban pelat lut wang la dau khun un pelat lut fi fin lat lut basyang tika ka step pat haba pila tip ya kajing shisha ba pidan ka jinglong merau jong pop pila tip bakadan bau Jesus Kristus la dap syak kading fna Calvary bau lami pat aka sngi ka balai kai ka ba fide ban le ka benta ka balai kalong ka ba amdei tang ba pinsulet je sang bon gi balat jing sang kidang syak te merau ka pop hang ni ngam sim penram ya ka jinglet jing sang kan mau kadan ka balat jing sang ndrei ka benta ka ba kham khrau syu kalong hatu fila la lut ni am na ka pop ni fidang long merau ka pop para banget sisin ngar malalong basmat balat ski jing sang ngalong basmat balat ski jing sang na smart ban puli kat ba ndrei ngalong merau jang ka pop ndrei na do bau Jesus Kristus ulah pelat lut yang ana kata ka pop ngalak dan kajing lat lut ba kajing kemen bangalak ban keren yang kani kajing shisha khot ngam ong bangalak janai hendrai ubleu la pelat lut na kata kajing syak te merau ka pop tikai ka badan kam ka balai ba pilio lat lut kadan ba kam ba pin kela ka bamut na ka pop pi dan kam ban yele persyak no yo setan ubalong unong ring merau jong pi dan kam ban yele persyak no yo setan balong unong ring merau jong da ka ba plano iki pop jong da ka ba kela ka bamut mut pi pai no na kajing long merau jong pop pai show Jesus Kristus ubala syayap ka di fna Calvary na pi kadan kam kata ka ba pin sacrifice pin i no ikini jing long pop pidan kam man kut jingmut banongan but yo Jesus Kristus ngan i no ikini jing long pop kidan neng tang kibri ki bawan ki bang yarap ban pun sotu ki bara plan iki pop saba namar ka tin jong blai kom haka jing kela ka bamut kadan kam ban plan iki pop pi proverb ka kitab proverb arpu prak lai ka amuno kong uta uba buri ya ka pop unaman bah let's see pidang le buri ya ka pop pi unaman bah rei uta uba pla bat i no ya ka pop unyo kajing isnai te kadan kam ba pinda pla ka pop ba pin i no ya ni ka pop pin pai su Jesus Kristus pingat ya kajing syayap jong khat ya ka snam jong ngat ya kajing mi pat jong pin sai haba pile enta kandan ke kajing pelat lut ya ka mensim jong pin mensim ba khu unwan ai bor pi ba pin khat ya ka to pop gitu ki jing mlien aurea kin sahab na pi ki jing syak te jing syak khom ki jing di pen bua kin sahab na pi ki jing mlien ban pet ki film jaklia kin sahab na pi ki jing mlien ban khuslai ban bishni ban pihun ban bukti jing thang kin sahab na pi te kadang kapor ba bau bleu pha iki syakri blei ba kin yarap lam ya pi ban penduai namar ka kti jong blei ko tu pin ya pla para banget hi ya kita gijing palak jong fi ka jing duai ubahak kalak sibun kadang kapor kat kum gashiti jo kap kata san khat bri ba pi pidawan haki bri jong blei ki ba la pen slep do men sim bakut ba pi pla gi pop ki penduai pi gi mi ki men sim ba man kadang ka jing lat lu ti hadin ba pila kela ka bamut pila nget au Jesus Kristus pila yo sakut daga snam jong ka benta ka basau ka badan kam ka bau Jesus Kristus wang na ka gospel Markus kalau nang ka ba khat mriu ka ba khat san khat mriu ko kilat jalap ya ka gospel bau ta ubang nget bat yo pen baptis penim hadin ka jinget ngan ong jong pi hadin ba pi pila da plagi ki pop Jesus Kristus ang dan kamban pen baptis sefi pipet aga gospel Matias ko kalnong ka ba arbu pra kat pra do arpau ang tulet syaka pertai yalap ego gospel dapen long semran ki dapen baptis seki pi dapen baptis seki ha kertang pa kun men simbaku ya ka ju ka ba Petrus ru ha ka sni pentekas
Naka kam ki apostol kal nang baar kat balai pupra. Wong tu pin kala ka bamut. Sama menne ka tu ka jingkran sa pang jingkala ka bamut. Man ta de wong no tu pin kala ka bamut. Bat an pen baptis sipi. Uway pa uway haka kerteng jong Jesus Christ. Bani yo maap ye gipok nang tapin yo diang yo mensi makut. Kadang bapin yo diang yo mensi makut. Pin yo ka bor jong mensi makut. Uji sukres kran syuk haga gospel Matius wang dah hikai ki ban sumar ya ki hukum jonga hadit ba pila yo jing penim pila la lut na katu kapop kadang gapor ka ba pindai ban ya chakhmat ndai ba pin phai din pat te ba pin ya menta chakhmat ha kata ka jing la lut fi ban minti nya ka jing la lut ka dei pin no pin hab ban le kum no pin hab ban ko ngu ya kiktian jong Jesus Christ. Pi kumba kari India jongi kala yo ya jing la lut. Kambut baka syusyong klikti. Kadang ki sipai, mo? Kadang ki sipai kaput. Ki ba perman, ki ba pet perman seni satai. Banyada ya kari nakajing sya ring marau pat hagawai kari. Kamdei ka ba syusyong to mo kidan ki sipai, kidan ki pulet, kidan ki ki ba turai banyada yo kilet long marau yang syawai. Tengiru hagajuk kapor. Habang nila yo ya jing la lut nila yo pediam yo mensi makut nila kam ban im kat kum ka tin jong belai kan kalong kum ka jing ya da ni bangin im ha kata ka jing la lut am tang bangin im bangin roi ru pi am tang baka ka ri India jong im dei tang baka dan ya ki sipai roi kadan ya ka economy ru mo kadan ya ka market mo ka roi kanang par kanang le ya ka business ti ha ka jing im bakerja mensi ru. Kadang kam am tang bapin syulat lut na pop mrei bapin sedang elak dengan nega gospel bapin sedang ban seiso pi sedang hakajuk kapor ban penroi ya kata ka jingat jong fi te lada dan na prang jong fi ho kiba celebrate ya kanega Independence Day hakajuk kapor ngakuran fi to da yet no bapin yo jinglat lut na ka mensim jong fi bapin yo ya kata ka jinglat lut ka bak kenja mensim how Jesus Christ kat bapidang im akan ni ri ka balat lut tina ka benta ka buruang jong blai nga yero utra itu dah share like but subscribe ya kan ni ka video na ka benta ka buruang jong blai yero utra